Hadin ka jingi kun semifinal sakani ka World Cup dengan England bat Argentina nakaliang Donald Trump presiden jong ka United States. Ulai ka jing yaro ia ka benta ka bakongsan jong Lionel Messi ha ka jingjob jong ka Argentina persya ya ki England ha ka semifinals jong ka ni ka World Cup. Utrom mula buru ka jingkeli lor karai jong Thomas Tuchel ban penyelakai yo Hurricane ha ka benta ka bakham Shadin ban yada hadin baka England kalayo lam khamat ha ka jingilakai. Habakuren Jepangka jingilakai ka bawan ra ia ka bol jingjob jong ka Argentina. Utrom mula ong bak kasab jong Messi ban light na unong up pat ban tau ia ka kebu kala pelong iu ban pek kerpang ia kata. Utrom ulo ong ru ngatip sepang ki jingilakai bat ngatip ru kendet sepang ka football. Handrai habanga pek iu Messi nga yoi bala abha iu. Handrai kensan uladon hakaliang kadiang. Pisngau tu ia ka ika bangamut. Nga syue ihi ya kata omdon manu bakeren sepang jongka handrai nga lai ihi la ong trom. Hadin kata utrom ula batai ya kajing ya bit bat kajing ya hap jongka pas pa Messi ula ai. Kabala pelilat ia Martinez ban tep ia ka gol kabala penkut ia kajing kerman jongka England ban poi syaka World Cup final kaban nengkong nadu usnem sejar kandais pa andu penru. Utrom ulu ong susu ngapek ia kata kapas pa Messi ula ai. La abhai uda orang yelakai ubat bit. Ndai hadin ula kendria syakal yang kadiang baru wepat orang yelakai ula syu yang baik baru Messi ula yapor pa ban shoot ia ka bol hanta ka bol kala don hapo ki sipeu inci ban long ka bajanai kata ka deka jingkut jong ka jingelakai kalong ka bara itnat shisha ong trom.